kong afilian nong rum hakit gisnam babila ai men sim shisha om tang yi samla gan thai kum juru yi samla shenrang ban kit ban ba ya ka kisu dei tang hak ka tho kaput ka siau hanrei ban ya khunru da ka bormen lada ka kam ka dawa kuble shibon kong afilia uble nang kot kui pi hak singi benangwan ngiladon ru ki nong ilam naka ki nong pej perman naka presru kata iba de maya siang syai iba Martin nong klau ba kermen lang yuria nang ta naka sek naka liang jong kiseng balang lami khmat ban long nong pej perman tu singi di ba don di hongsen ba sadon bla iba jersam shila ba iba people thank you te khani ka por ngan puli ya ka kerteng jong ki samla ki ban shapen scam ang nekapor kandon riutli group nomor bagi don hadu laipo ngot tam laipo lambakala laipo ngot tam ngin pen scam shisha kawai ka batch bakata ka long riu ngot nre ka batch pen kong le sing don yongot ti hak nekapor ngas ngoban khot yaw we ni samla rang ba bala i ba bolong nong ilam ubatrai jar ya kari bacai pen riu ubambun ktien ubatrai la kam bat yong niu samla bacai jai batrai om da ka ba perta om da ka pa penbana pat ba man ki por ki benta ki ba utrai